sen yang sehari ini yang ini di para bayar sekali ini yang sehari di membesar kerana balang bagi di prabeget jong balang bagi prabeget kibuan nekui balang itu esok bagi langi bagi yang step nasim ru ya kene ka por ban ai kublai Christmas ya pi way the Christmas ke besuk ke bekemen the Christmas ke bedon jingkermen how try jongeu Jesus Christ itu belum kerku ya kene ka jing sekri bat yang ngi way swa bengen sedang tongin duai try ngi don ha ka yeng ke jome ngi don hang ne ban mane pendon borom ya me kamtam kene ke sengi ke bekerpang ban kan mau ya ke jingwan long periu ke jome ngi IT ngi kene ke por ban ngi pen kentang ha ke kerteng ke jome Jisu kerku ya kene ke por kerku ya ke program barok ha ke kerteng ke jong Jisu ngi duai amen tengin yai teng ban sekri lang yo bleng ngi ruai ke balai peu ar ke jing ruai ke balai peu ar Bad hadian kene ngi ruai nga seo ban khot ye Master David S Masa in seo ban ye lam yangi ha ka jing pulien ka tien ublai ban duai de tuan pi kriu ngai ri sabat seo komen shabat lehem menta yang in ngo yu trai pej ha ka seng oi la khayo sim ke angel tuan yu ban mane ukris utrai barok lai ki dekot ka jing ruai ka balai peu ar Suami ini lilang suble jing duai ngan puli kat tu kat ni nak ketien ka bakhu ke jong boleh bengilak wan syam naga gospel ke jong Lukas kelenong ka baar kat ka beningkong adu kat saw ban ka kitab Isaya kelenong ka bekendai ke kat ka bandriu ki ketien ki ba angkum ne
Kala jati ha kita kisngi baka hukum kala mino nau Kaisar Augustus ban Kenya gi basyong ha kapothai baro kani kala long ka jingkhain ka baning kong men ba kahrinas ulong lingskor hari Syria buat baro kilai let ban Kenya ki uwei pa uwei shala ka jong ka snong Deu Joseph ru ulalet ki sha Galilea na ka snong Nazareth sha Judea sha ka snong David ubalakhot Bethlehem namar ba kalong kayeng bat na ka jaj David bon Kenya ulam bat kamari kabala la ya tektin bat u kabala pun khun kala jati kat ba ki dang don hangta bala dap kisngi ya kaban kha khun te lakha yo khun baning kong jongka bat kala sop yu dagi jain sop bat ka pinthia yu ha sing oi naba umdon jaka yaka ha yang besar la donte ha kata kari kinong ap lang brot ki basa shalom bat ki baya apmet ya ka kinhon lang brot jongki ha khmiru angel utrai ulawan si sendan haki bat ka buram utrai kala tinsain barak sobdong yaki te kilai shepting sikadai ndre utaw angel ulaong haki wat shepting na ba hakmi ngawan lam hapi ya ka khubor bha ka jingkman ba khrau ka banlong haki bri baro na ba hakani gasngi lakha ya phi hakasnong David yaw nong penim ubalong ukris uba utrai te kani kan long kadak ya phi phinsiam ya khulung bala sop da ki jain sop uda thia hakasing oi bat kindit la don lem bat utaw angel bon ba upai ba ka beneng kidaya ro ya bulai kidaya angru ka buram ha bulai haki bajrok tam bat ha ka porthei ka jingsuk ha padeng gi briu ha gi bolok psngu bha namar hangi lakha ya khun la ayo khun hangi te ka jingsin char kan long halo ka terpeng jongi jong u bat an khot ya ka kerteng jong u bafela unong sela ublei bakrau bor kupa bom jukut us im ka jingsuk to ublei kerku ya gini kikin tien bana pen sngo ni kapor to nyeli lang shu ublei ka jing duai ko pa jungi bahab neng yaingu ime sai sien pat mamala pela yangi kum ki khun ki jong me ngin kiu shikani ga yeng ka bekentang jong me atrai banyo ban mani bat pundan boram ya kerteng ka bakhu ki jong me atrai ho ngi aingu ye me ra atrai ban ma pela ngi wat hapeng jong bon jong ki jing pin sitam jing jinja jong kani ka perthai atrai ngi ya lingba kani ka por ringi aingu ye me atrai ban ma ple kani ka lat atrai bengin yo ban syakri lai lu ye me atrai ho ni ka por ngi aingu ye me hagani ka sngi ka bakrau ka bangkin mau ya ka jingwan long briu jong me sha gani ka perthai lakhai me ha ka jing long briu ban pendap ya ka manu kpa jong me to rung ha ki donut gi jongi bat tu shong ringkat ban ngi ha ki yeng ki sem gi jongi melawan ha ka jing long ret ya rap angin buat ya ka jing hi kai jong me ban long gi bas ngawret ha ki e baro bat ban pet syami ubolong ka jing shai bat kalenti melawan sya ka porthai ha ka jing long bre ya rap pat yangi bengin yo i ya ka jing long bre jong me medon ban ngi ha ka ni ka por wala ki khmat bre jongi kim yo i ya me ngi sngu thu bo medon ban ngi ha ka ni ka yeng ka ba khui ka jong me ha bang ya senglang ban rakhi ya ka sngi ka ba khrawe wala wan kha ya me bengin yo im mangi ki bayam ho bangi banyo im banna lagi bangin light lagi ni pop mana ho ni kapor ngin bo gajing tuai ru atrai na ka benta ka balang ka jongi atrai ho minam kret atrai ki project ki paper ka ba ka balang ka don ban trei atrai ni men kenmau atrai ka school ka jing trei kam ka jing ban pentei thama ya ka ni tuai ru bo gajing tuai ru atrai ka benta ki link hatrei ki badai hasiliang waswer nang ta ini khap sor hapo hani hapo malki atrai ki badai hapo snong malki kumjuru atrai giwi ki benta ki baka balang ka persyang bantre atrai ya ka ban pensapriang ya ka khubor ka jong me atrai nibu ka jing dwai ru atrai ka benta ka health center bat giwi ki jing trai ki jong ka balang atrai habo ni ka por atrai ngibu ka jing dwai na ka benta pas syakri jong me pastor atrai unong elam ka jong ka balang atrai ngibu ru ka jing dwai atrai ka benta
kinong syarai ke jong ke balang ki dekat komiti balang to ai ki kamat ka bokoi ka bakhia atrai tundang ai ki atrai bagin don ke jingedai ke jing iwe gendon ke jing ban la ban trei lang ni ke balang atrai hakamon ko sobha jong me atrai bagin long ki basngouret atrai nang la ban penyar ya ke jing lap ya tin ke jong me atrai ho ni ka por ngi dwai ru na ka menta ki seng ki badan hapok ke jing kedup jong ke balang atrai ka seng kan thei ka seng samla ke je seng khana tudang ya ai bori ki nong kit kam atrai bikin la ban penyar ya ka kam ke jong me atrai na ka wi ka por sa ka wi ka por ho ni ka por ngi dwai ru atrai na ka menta ki yeng kristan atrai don ki badan hapreng jong ke jing long teman don ke yang hapreng jong ki badan hapreng ke jing pang ke jing sistem don hapreng jong ki badan ke jing kerdo atrai ho atrai ngi dwai ki menam eno ya ki ru kumjo atrai hadu ni ka por ngi dwai ru atrai na ka ben sem ki bakhu ki babon atrai ki ba kim simbang su atrai ban wan ki sya ka balang atrai ban mani bat pendan buram ni kerpanya me atrai bah kum kani kesngi atrai men keta ya ki atrai kram begin nam dolo le anu e atrai ya kani ke jing kular ke jong me ka pam kular na ka benta mangi ki bangai atrai mengin yo ya kata ke jing im ka pam jukut atrai ho ni ka por ngi bu ke jing tuai ru atrai na ka benta ka ri ke jong ni ho wala ngi haban ya ling babon ki jing e kani ka por atrai ngi tuai atrai na ka benta men ai bor atrai ki nong sin syar jong ka ri ke jong ni begila ban sin syar hok atrai khnang bagi egi long ki bayat renti kham tam ngi bu ke jing tuai ru atrai na ka benta ki tu ki brio ki badan ha ka benta ka punya da yung ni khnyang jing pang covid atrai upalapen jenjar atrai ha ka babon ki benta atrai nginget atrai bah ka ya ka por ka biang atrai men yo men perlaj no yang ina ka ni ke jing khnyang dung ni khnyang jing pang khnang mengin yo no pat ya ka jing ko ki jing khia atrai ha ka ri ke jongi atrai sa sisien a blai ngi kirpa jame ba mendan rengkat ban ngi menta kasngi ba ka jing rakhi ba ka ken mau ka jing wan long brio jong me sakani bathai kan long om tang ha do ha ka riam ka bai ne ka kambam kam hendrei on khaya me ha ki men sim jongi bat hangta ngin pundon buram yame ho ni ka por ngi kirpa jame ro atrai ba mendon rengkat khamtam bat usakri jong me atrai uban sam ya ka khubor na ka tien ka ba khoi ka jong me pengkup yu udau ka bor ka jong me baki egi baro ki ba mino na ka sindu jong u kin long ki ba pensle dong mensim jong me bakin long bagi banyarap yangi ha ka jing ya lenti pilgrim jong i kum ki khon kristan atrai don rengkat ba ka por ka badang sa atrai por tu nama bagi jing dona ki jing palat ki jong ki ba bon ki ba mesyam ha ka jing im jong i igini ngingu ngidam ngi pan ka kerteng Jesus Kristus nong pen im menta ba la kerta amen. Ti mentang ngin penkentang ye kijing aingu khot ye teman besan pi mukim sama ban penkentang kijing aingu bat nga kerpat yangi bengen ye yang lang kena kepor terus kupai sing apa ning boleh berap dari sini berjing sini ngai imi atas wit dari sini ke berkerpang bangila apa yangkum ni kerja yang berkentang cumi bankin mau ya kijing walu briu ju mai sekri ke partai ben ajas dem nchwa pat ketika sini kalau sini ju kecik men kita cengi ki khot jeng ke balang bentuk ki balang baro akal ke partai bakin mau ki ke sini ki bar ki sini ke berkerpang ban perum ya sini kijing walung brio jumi syagri ke partai ya ingu imi tas be ai ke bet ke pecah ke khlan bangila apa yang ni bat bangin yo ke syagri ya ke keteng ke khu jumi ho gin yo ya ke banyak ai syagri kam ke jumi ho ke ceng ai ceng ke long ki berit ka bai persang ba ke khu ke ba mete sai ke cing cengi di ke pa mi tas ba ban bi min bu ke kri ke khu ba syagri ko benta ba ke balang ke peneng kam deroi daman ai kerku trai sebi ti boro ki no syagri ki cing ai ban era pingi pang la ban ki cing i ban ai kam ki mi hoi pa kham tam ban la ai ki ban syagri ya keteng ko khu ki mi kat po ban sa kamau do syagri mi beri ban simi ki ban ta ban ai ki cing slok na ki ko ki mi ban khu ban tang ya lam do muslim khu ki mi na ba ki tin do baro ki bagi nyo dang ba jeng di puar
Kilong dah kecing alam bakal jengkak kecumi. Sengaja bapa dia yang ikut kepak ini kepuat. Lebih kini berengipan ketemu Yesus. Try nong pedim cengi. Amen. Tementang yok ka jing pembenaran aus keteri jongka balang. Ki program ke bangsa ini kestem ini ya ka jingruai kerpang nai Miss Mevarisha Wajri ben yo nongkren nai Profesor McDonald Karmolong di la sibit por khat arsteng ini yo ke jeseng haba ki param ngai wan ying mani kilong naga jeseng ying dong mingi ke bakentup ya ke dong karmalki klishnong wa kadai lembat ki param ngai ki basa syabar jong shinong malki ta ki basa nong thamai nong siliang nong thamai nong ra renja laikor madanting damtring lum pengat ba lum dingso di program ke bedi peni ke por khat arsteng gelong balong Sherman dari Tumsan Dr. W. Khan organis Dr. Miss Gidlia Nongvri Nongilam Jirwai Mr. Mark Anderson Karbangan ini open polis dang berdwai ngila penbej kandang di jengkelah program penbej ban simno di Mr. Shan Borkhan ini jing pernah ini jing ruai kerpang ni Miss Ilavel Shooting menyo nongkren ni Reverend Kidkhan kita kilong program nam tag ni kiseng kebubun di kidan ki kalendar ki ba nglayo na kasinan nam tag ni kesdam arhajar arpuai di parmengit laban tiet ban sim na iketegar jung balang kador jung kalendar ke wei kalong arpau tungka di kidan ki program nam tag ni kuartar kabanwan Januari do March laban sim na duai hadien kani ki jeseng tangki parmengit pasa sebar jung snong malki parmengit bahas hapo kasnong malki ngila pha ban sam kin sapoi ki ying jong pi re nam tag parmengit pasa sebar jung snong malki laban sim ki program kidan rukini ki Christian Home paper ki bakum kebalangil pan kre kini gin sap nam tag parmengit ki basong hapo snong malki ngila pha lengba ki supervisor kin sapoi ki ying ki jong pi kawi pakwe ka paper kan sapoi ki ying jong pi ba philaban puli pinyo sibun ki jing mentoi dam tag parmengit ki basa sebar pan laban sim napo berenda hadin lawai ke jeseng nai asan sri jungi insa IP tagilong ki jing puna Tementang yos snyo ke jing ruai kerpang ban ai de Miss Mevarisha Wajri te nga khot yi snyo ban ai ke ni ke jing ruai ke bakerpang Bethlehem Judea yu Jisulaka Hashing ot hasem kulai bom dan ying basa wan ha jing long red ket neng u kloi ban e ban bin im you brew na ka papa jersey ka Christmas besut ya piba yang
Shakam jing shakri yoblei tu nyen nang yai pe la dangi long kum ki kristan ki ba yai pe ka jing ker kublei ula kular ban the Christmas besok ya piba ya na jisoo ukres ni omat menta jingkhat kalon ya piba ya na kerteng jisoo bangin yai plan jingkhat kalon ya piba ya na kerteng jisoo bangin yai plan. Nakabenta burong play. Ai kublai i meba risisha kat imen ki bay ruai kene kapor ke jing ruai Christmas tau bleu nang kerku ya pi ban nang pendon kam ya pi nak menta ke burom jong u akaban ruai roh pendon burom yu u te mentangin poi sakwe pat ke benta jong ke jing sakri kata kelongin yo snyo ya ka kubor na ka ketien ke jong play bat kum ke balang ila penbai ye Propostor McDonald Karmaulong ti Propostor McDonald Karmaulong ide na Mairang ipe ye ke distrik Mairang ti pastor ila ban penitu susu le dei snyo don kam bat kum ke balang i pen pau ke jing snyo burom ye na mar ba ila pen ko ngo ila di ha ke ban pediang ye ke jing khot snyo bah jongi ke balang ban wan hakaban ai ke jing slok na ke tien ke jong play tenga ngai u play un kerku yangi lembaga ke tien jong u khamtam hagane ke sngi ke bakarpang ke sngi Christmas te shwa bai pastor McDonald shim ye ke benta ngin ruai sakabai ke jing ruai ke balai pu sau lai pu sau seo bah perthai utrai lawan ke perthai kan yangu ke donot baro kin yakre ban burom sim yu ngin yerwai baro lai tu gin khot ke balai pusau hadin katai pastor in shim ye ke benta Don't know
Kabaning kong subat benpau kecing sungu yublay. Ya kecing alam kabapala kecing ya kecing kecongi. Ngasu ban aingu sisayu bahadin prasnam kenti. Bangayo saisin pat ya kanikalat ban ya don benta bat pikum kabalang hangni hamalki na kabenta kanika jinga sang Christmas hakabukum kanika sngi. Kadai hausnam hajar khat bang layo ban ya don benta bat pikum kabalang habang laywan bat I baba I jonga bonwan sam yu kubor Christmas hakani kabalang hamalki bat ngasu ban aingu yublay bola pli pat ya kanikala saisin pat bandon hakani kajaka na kabenta kanika por kabamenta ngaskoru ban pau ningkong kajing sungu yublay bahadin kumba khandai lani sipobnai benglai penbait badi pastor posna na kabenta kanika ben ka kajing seng kajongi hanika por kabamenta hoj wala kidon ladon katu katni kijing penar tatin khamtam habang itip hagbugum kanika snam kabamenta bat bangadang don ru ha kajing puli tenrai ublay ulaya lambet ya kita kijing lapelait ni kita ki baro bat penlong bangila banyadon hakan kapor bat pi kum kapalang namar kata nga sungu bat penpau kajing sungu sisa ublay kalalong sisa kasnam ka baphala ha kajing im kajongi la kalong ha kajing im ka bakencado kalalong ru kasnam ka baphala ha kajing im ka bakenjamasim bat khamtam ha kajing syakri kijongi ublay ngiru samairang hi kumni hi kumbalong mapi ni haban penlong ye kijing seng kijongi hagan ka rukom bat ka basngsi kalong bagi hab ki barit ki bai kijongi kim sim yo shu ikapor ka bakelut kijongi ban rakhi ya kan ka sing Christmas kumbajulong hakipor baro ringidon ka jingkerman ka baskam ba ublay unkar khuyengi badunya lam ya ka jingim kijongi ngasim ye kan ka lat panai khublay Christmas ye pilang baro ai bakan ka Christmas ka bang yo mat ka bang yo priang kan pendap sisai ki mensim ki jongi daga jing suk pada ka jing keman bat kumjuru kin ai bakan ka Christmas kan danyat no ya ka jing terkhong ka jongi ka bangilamat hakini ki benai ki sngi baro ki bra leitno ga jing kuble Christmas ngawanra na ka yiga sam ka jongi kumbala ongi pastor ngidon i mai berkipara ki jonga ki badan hakini ka por ka bamenta ngawanra ka jing ai kuble Christmas na ka district ka bangasyarai na mairang district borok sautali ki balang ki badan hapo jongka bat kajing ai kublai ru kalong na kabenta usnam thamai ubang sayo mat ubang sayo pediang satang katu kan isngi usnam ar hajar ar phuwe tungin duai da kajing kerman ka baskam ba uni usnam undalong sisa usnam ubat thamai banwan ra kajing pen thamai ya kajing im kajongi hoj kum ki bangai nim dei ban klat ikan gawi kajing sisa ka bakra balang kalong kumnu laki dei ban ya ya kabakum kanu kajingnya lenti kajongi henrai kum ki bangai gendon kajing sngu sulur namar bangi don yo blay ujongi ubanya ya ringkat lambat ni ki para bangai piet baro pila basngu phala ladang ong ye pi ba ngam sngu long nong wei habang adon apreng jong pi hani kapor hoj wala kadon kajing sngu kenja namar ba itman basan imli ibadai itman basan juga balang kajong pi hangni ibala ublay ula syemno I saladihi sistem tamban sywa idai iparat ijongi kabamut ibadai isiparat trai bat ipai ijongi ngam sulong nongwei nama kata idon kibahi yang sam kijongi ru kibarang ya don hangni bat hagni kajing syakri kajongi lang ublay ngam sulong nongwei nama ba baro ngelong kaju ha ka kerteng kajong utrai jongi Jesus Christ ngelong sipara ha utrai bat unang penim jongi Jesus Christ pastor nong yalam syak yang ngan ong kumni ngang ade ukun jongka mairang presbytery bat ngalong ru unong syarai jongka mairang presbytery bat haba perkat ikiling commission jongka presbytery ka jongi ngasungu bat ong ba ni penpau ka jing sungu yublay ya ka baka balang hamalki kala le bat kala no senyang ya ka jing tre mission haka presbytery ka jongi bat ngala ban ong ba ngikum ke presbytery mentangi khat ya kiso jong kajing trei ka jong pi kum kabalang hangni hamalki ki mati ki ba koridor ki jong pi ki ai sa bat ni kum ka presbytery khamtam kiling commission ki ba pi kum kabalang phla trei hakisngi ki por ki bala letno kum ka presbytery hing la ban ong bangi
dap da kajing sungu yo blai bat ngiai pertu sijuno ngin la ban klat chu ya kajing trei ka jong pi kumban ong no rasha mesia mo ai bala ban klat ya kani ngap khlam yaro ai bala ya ka kerteng ka jong blai ya ki kam ki ba bha ki ba philale kajing duai kajing kerku kerdo jong ngi kum kalong ba to phnang yai kiu shaprang to phnang ya shaprang da ka bor ka jong blai ban ai kajing shakri ya ki paramansiam ki ba kordor la kalong hajan lani hajngai rukum jo ublai unang kerku ya ka balang bakala banang ya shaprang haga jing shakri ka jong pio blai ublai unang kerku ya ki prabangai baro hapo la ka jong ka balang to phnang don ya ka mensim ka jing iet ban kersan ka kam ka jong trai ka kam ka badawa haki por baro jong ka jing shakri ka jong yoblai haba ki prabangai ba iet trai disu haba ngayo ka fun nei pastor i bala kerpat na ka bantaban ai ka kubor Christmas hakan ka singi ka bamantang ngala perkat hadi seka kubor ayushu ken ngade ban ai haba ka Christmas kala dei lupa ka kubor ka babatam ka Christmas kala dei lupa ka kubor ka ba krautam ka kubor ka ba pelatam haka history what haka history jong ka pertai but om tang ka taya kan ka kubor lada pan benar ningkong do angel utrai haki nong aplang brot ki ba samiat shalom lada pan benaru do klur haki riu start jong kari mingi ya kan ka kubor lada pan benaru ha Jerusalem hanong hakanong red Bethlehem ha Jerusalem ha rijudia bat ki phang jong ka paro bat ya kan ka kubor lada pan benar lada pan yathu hangi hadu menta lingba kani ka ketien ka jong ublai ti saka kubor pla yushu ken ngade ban ai ki prabangai ba iet namar kata hani ka por nga supa tangban pen ken mau ya ka ei ka ba ka kubor Christmas ka don ban kren hangi ha ka bukum ken ka por ha ka bukum ken ka sngi tungnya lai ublai ha ki jing tuai nyai ngu ya me ku try na ka benta ukun uba iet u jome u Jesus Christ uba mela ai syakani ka perthai bangi kum ki bangai ginyo banyele kemen banyele skobha hakabokum kani kasngi atrai kani ka por ngin sakre ngin saskap ban ngin sashkor ke tin ka jome tra kren ko kenra ngin sashkor ya ka tin ka jome ai namar kata ki tin ka sentur jonga hoj bat kijing perkhat ka donu jongi genlong ki bala priang skobha hakmat ka khat ka jingi snei ka jome yalam ya ka por ka barang sa baro hakal tengu Jesus Christ unong penem ngi doa ngi pan amen kapaningkong ka kubor Christmas hakani ka step kalong ka Christmas ka kubor jong ka jing i ka Christmas ka kubor jong ka jing i pet uni uding Christmas ubadon hakmat jongi kai ka jingmot jong uni uding Christmas kidon arteli ka jing shisha ki jingmot kiba kongsan haba ngi penyeng yoni uding Christmas kapaning kong kalong tik kumbalong uni uding Christmas bat kata kalong uding Christmas udai uding ubanap na lor bat ubayar syapo kai kani ka penpang ya ka jingit ba ka jong ublai ka jingit ka jong ublai ka bayar syaka perthai bat syangi kibriyo kata ka dikawe ka jingmot jong ka Christmas jong uni uding Christmas kamot banong kawe pat ka jingmot jong uni uding Christmas kalong ba uding Christmas udai banong uding ubajerngam uding Christmas udai banong uding ubajerngam ka ba penpau ya ka jingiet ka jong ublai ka ba im ka jingiet ka jong ublai ka ba jerngam ka bom yap shu ka uding Christmas ubajerngam upenpau ya ka jingiet ka jong ublai ka ba next come God's everlasting love kata kadi ka jingmut jong uding Christmas ki prabangai ba kanom don shu da ka weipat ka daw la ni kli balai ublai upa ya ukun bala kamarwe Jesus Christ banwan long briu lani banwan long do syakani ka perthai bangi nginyo ban mani lani nginyo ban lekman hakabokum kani ka sngi ban lek sngo bhakum ni lani kadam don shu da ka weipat ka daw balai ba ublai u IT no ya ukun bala kamarwe u Jesus Christ ukun ba ukun u bajam nutam balai ba ublai u IT no ya ukun u ba lui ukun u ba klempop ukun uba klem jing to bria ban syayap
halor kading pna kanom don shu le se da ka wei pat kadau hi kalong namar ba ula e yangi namar ba ula e yangi ka ktien ka chong blai gospel Yohanes kalong ka balai khan ri ko ong ba namar ba blai ula kata sngap kata ka jing ka chong blai nong roi shaman si mu ong jing jong u bom la ban ong mla ban batai shu ya ka jing ka chong blai kata ken ka de ka kubor Christmas ka baningkong ba ublay ula yangi ka Christmas ka kubor jong ka jingit ba ka jong ublay ula don uwe usim uba sensyar ya ka we ka hima ni udon uwe usim uba don usnyu uba jerong uba sensyar ya ka we ka hima ka ba khamret ka hima ka jong u bat long ba ni usim ulong uba shisha ya kita ki kun kirayot ki jong u bat udon ru ka jing kular bon ong bangan le ka ban ay kini ki kun kirayot ki jonga ya ka jing ka basuk ka bakaman ka jing ka balait lui bat kani ka jing le ka jong u ka penlong ru ya kini ki kun kirayot ki jong u bakin ya u ki bhai u usim ru ya ki klaja ha ka we ka por ya thu ka jing ya thu ba uta usim uba marjan kumno lingba kinong sentiat jong ni usim lai thu ba uta usim ulamut banwan hertma ya kata ke hima ka jong ka hima ka baret bat om sim palala banle kumno uta usim ulada poi uta usim bamarjan ulada poi ha kherdop jong kata ka hima ka jong ki pai ba jong kata ke hima kala dap da ka jing shapting ka bakrao uta usim ru la don ka jing sukhya ayu ka dei banle om don por shu yu banle kumno ula mi na ka jing sim lo le shakhrdop jong ka hima ka jong banyak kendu yo tau sim ubawan hertmai ta ka hima ka jong bat lai thu ba ka ta ka por utau sim ong ka ai ka ba mikwa bande utau sim ubawan na ka ta ka wi pat ka hima ong ngakwa ban rung shi ka hima ka jong me ngakwa ban hertma ban kni no ya ka hima ka jong me utau sim ong memla ban chule kumta kumnu mila ban le kumta utau sim ong manu bala ban khang yanga ngan rung bat kini ki sipai ki jonga ngan penyap lut ya ki sipai ki jong me baro utau sim usngo tho halade ba unumla ban le ai namar kata ula le akmat jong ni sim ong pechenis im ngakwa ya me ba man le ya kani ka wei ong khmi kani kawa kabaran hajan jong kani ka hima ka jonga kani kawa ka ba jeliu kani kawa ka ba yar ong sha yanga ngan kenti hapo kani kawa ong bat hadin siposngi hadin henyosngi lada bat uang ngai skam balada ngai kenti ni kawa ngai sayap bat uang lada kamet ka jonga ka per hasla mila ban rung sike hima ka jonga mila ban le kat ka bamon mila ban chim ban luti mila ban ra kat ka bamemon mila ban le kat ka bamemon lada kamet ka jonga ka per hasla henrai uang lada hadin henyosngi lada kamet ka jonga kanem per hasla menembet dalaleru ban rung sike hima ka jonga utau sim ulas ngo samut uang manuhi brio bayap bakamet ka jonga kanem per hasla ula sya ya namar kata bon kenti alor kata kawa ula sim la kenti ula ngam sya bajeliu jong kata kawa bat hatra jong kata kawa kidon kimau katu kat ni ula te ya utau snyu bajrong ujong ha kita kimau hoj ula dekut mensim henrai kamet ka jong kam sim la per hasla kita kisipai jong tau sim bawan hertma kila ap keleng saudong jong kata kawa kila khmi kila ap sikenta arkenta sisngi laisngi hadu nyusngi kamet ka jong usim kam sim la per hasla bat kumba kila yakut kum ta usim ula ino bat ula let phaino shala ka jong ka hima usim ula yap yaladi ban pelai yaki khun ki hajar ki jong kum taru kalong ka jing ka jong ublai ka khubor jong ka Christmas ka khubor jong ka jing pa ka jong ublai ba ublai ula pha yala ukhun u jong u Jesus Christ om tang ban kha hasam kulai henrei ban syayap halor ka ding pna na ka benta ban penim yakin nongpop ki ba kum manga ki ba kum mapi bat kata ken ka penlong ya ka jingkemen ka jongi ka ba dapura kata ken ka de ka jingmut ka ba shisha jong ka Christmas kum ki bangai ngikemen om tang bala poi ka arpasan tarik jong Desember
kum ki bangai dei ta bangi kman bala dei ka sing syuti bangi la banya don ba ki ba e ki ba thon ki jongi henre kum ki bangai tungin kman na kani ka jing shisha ba krau ba ka Christmas ka dei ka kubor jong ka jing e ba ka jong ublei ba ublei ula pha ya lo kun u jong u om tang ban kha sam kulai henre ban syayap halor ka ding pna na ka benta ban pen im ya ki nong pop ki ba kum manga ki ba kum mapi lam da dei ba ujisu wan shaka perthai ban siuspa yangi mangiru ngin sayap hakapop ban ngin du leno ai ya ka jing im ka babam jukut ngin du leno ai ya ka burom ka jong blai ikan mau haka basdang jong ka tien ka jong ublai haka testament ka barim ublai ula ngosi ublai ula babe Genesis kenong ka bahan riu ka khot ka bahan riu lelei ka ong ba utrai ula kela ka ba mut haba ula tau ya ki breu haka perthai ublai ula ngosi namar ba ki breu kila le pop persyayu ka pop jong ka jing bom kok ngo ka pop jong ka jing palat hukum ka pop jong ka jing kwa abor kwa burom ka bala le da ka imbat u adam hak per eden ka pop jong ka jing bom sngongo ka pop jong ka jing bisni ka pop jong ka jing penyap breu penyap ben ki balui bala le do kan persya yo blai ka pop jong ka jing batbor ka jing tombor ki kentai ki kena ka pop jong ka jing klimsi ha ka por jong unoa bat haba pen ki para bangai be haba pencong nong rem yakini ki ai baro I kumba ki asriem tek yakini ki sngi ki bangi ngi menta kam dan jing apere bat ka perthai ka bangi ngi hakini ki sngi ki jongi menta ka jing kam boman ka jing le boman ka jing perkhat boman jo ki breu kala pen sngusi ktang yo blai bat om tang ba ula sngusi Hagata kapor ublei ula bitaru bat uthumu ban penjot no thiao sendon ya ka perthai da ka jing slei jong ka ngi kan mau kapor jong noa henrei wat lakata ublei ula bitar ki prabangai ba ublei badap da ka jing ba ka jing isnai uwat uyai wat yo don manore mano ki breu ki ba hok ki breu ki ba syapting ki ba yo blei knang ba unyo ban pelai yaki Bat ula syam ya kata hau noa ula syam hau noa usyakri jong ba kaying ka sam ka jong bat dai namar jong ki ba ublai syam la penjot no thiao ya kan ka perthai ka ba ula thau kaying ling ban pelaj yaki kataken kani ka di ka khubor jong ka jing ba ka jong ublai u ya la ki priyo wala bitar rai kwa ban penjot yaki namar ba ulong ublai Ubarap da kajing bagajing isnai. Ikan mau syuk hakapor jong ulat. Ublai ula bitar kumcu namar kajing boman kajong kibreu kiba ula thau. Kapop kaba syirkai bakinong Sodom kinong Gomora kila le kumbalap yatu daunong yatu lupa Ezekiel hado kapor kalong kajing sarong thala, kajing batbor, kajing tombor iki kentai, kajing klimsi, kajing le sang para syenrang para kentai. Batkan per ayu nak kini kisngi kijongi mentaru kumjo yo mat yo teba yakini haka imlang salang kajongi hakini kisngi kijongi kumjo haka por kajong ulot ublai ulat skosi ktang bat ulat bitar haka ba ulat tang ya ke Sodom bat ke Gomora deka ding ke pasyurkai ba barok ki baran hang ta bat breu bat meran bat jing tung bat jing tap kila ingkong kait Henry Shua ban le ya kata ublai badap da kajing ba da kajing isnai uwat yo don manore bahok bawat bat basyap ting yo blai ulapha ki angel ki jong ban le hiar Sodom bat Gomora bat kila syam ya ka longying ka jong ulot ki bala pedang sngubha bat aja kasa ki hangta bat layo ban pelaj yaki haswa ban penjot ya ka Sodom bat Gomora kaniru kadai ka kubor jong ka jing ba ka jong ublai kwa yanu ban jot no henrei bangin yo babaro ngin yo ya ka jing pen bat ngin yo ro ya ka jing ka babam jukut kani ka di ka kubor Christmas ka ba ublai ukran hangi ru menta ki para bangai ba baro lakha yangi hakapop
ngilong kinong pop na lor ka pop tenrai kabala hiar pateng na ka imbar adam ngidang yai le ru ya ki pop ki jongi persya yo blei lingba ka tien ka bangi kran lingba ki kam ki bangi le lingba ki jengmut jeng perkat ki bangi perkat ki balang persya yo blei nga kran kam tam yangi ki kristan ki bala kam bangi long ki kun ki jong blei teng teng ka tien ka bangi kran kalom kum ka bi senyong ka ba pin mong ka ba pin skosi ka ba pin ram ya ki wei kanu tam lele yo blei bunsin ki kam ki chongi ki bangi le ki de ki kam baman ki kam saitan sudah ki kam ki balong persya ya ka jing bha persya ya ki bangai persya ya ka imlang salang persya yo blei ban ong lele ki jing mut jing perkat om la ong shu namar nang ni nakadonu ki mi ki ki batala ki balong persya yo blei teng teng mo ka don ka jing ong bangi ong kadur ka dai i jamnot i lui kum ka paro hene ka do not pat kalong kum ka do not jong senpo ki perbangai ba ki ba kum kini ki bangi long ki ba kum kini ki bangi le ha ka jing em ka jongi ka ba man laksi ki dai ki ba blei us ngosi bat kalong kum ba kenton ya kir ngading ki barham jong ka jing bitar ka jong blei bat klam artatine iru balada ublei uman ula ban penjot yang iru hakanu kapor Henry ublei badap daga jing bakata jing isnai kwa ban shule kumta ki parangai ba upa elo kun ujong ubala kamarway upa elo kun jong Jesus Christ ban siuspa yangi ban kitno yaki pop jong ka perthai baro utrai ublei ula pa lo jong kun ban long no siuspa ya ka perthai ban kitno yaki pop ki jong ka baro Isaya uong shisha ulaba ya kecing kuslai kecing baro shisha ulaba ya ki pop kecing baro ublei ula ai ya la ukun bala kamarwei kadai kecing ai skoba ka babatam kecing kadai kecing ai ka skoba ka babatam kecing it is the greatest gift of all Jesus Christ udai kecing ai skoba babatam kecing ublei kecing keli kalong hatu don jakani ya uni ukun jong ublei haki donut ki jonga pat ki jongpi ublei ula ai lo jong kun bala kamarwei ka jingkelipat kalong hatu don jakane ya u haki donut ki jongi hatu don jakane ya uni unong penem ya ni unong suspa aka jingem ka jongi hatu don jakane ya ukun long jisu haki donut ki jonga pat ki jongpi ars hajar ta snam tam menchua haka por balakayu jisu syakani ka slaju kan ka perthai wat ladap ban ya thu lupa ya ka jingkha ka chung penban haka por ka balakayu om sim ladon jakayu haki ying basa kitab semam ki kapnya haban kayu hasam kulai haban kayu haka hapen tia yu haka sing on utra jisu hi uong ki mersiang ki don ki tlio ki sembreng ki don ka jakare henry ya uniu khunu breu don jaka wat ban bu yala ka kli swaban khayu jisu la da banya thu lupa de kini thu lupa ki jong blai henry wat la ka taru don jaka yu na su syap ting ki para bangai ba ba yo lese mentaru pat don jaka ya haki donut ki jonga bat ki jongpi kabas ngusyap ting lelei kalong bayo ngira ki Christmas ngile keman Christmas klam u Jesus Christ hakini ki singi ki jongi ki labuan saki tamasa ki labuan saki festival ki labuan saki party haka kerteng jong ka Christmas kabas ngusyap ting kalong yo bangira ki yo bangile keman Christmas klam u Jesus Christ yo baki ying basa ki donut ki jongi ki dap semam daki lani ki kapnya daki ki rongpong jong ka perthai ki parbangai ba habangi ruai ya katu gajing ruai kum ki bangai toan shado nut trai jisu don jaka hado nut jonga tu ai bangen ruai na du ka donut ai bangen ruai na du ka donut bangen dapen krek shisha ningen ai jaka jisu bau nyo ban syong
bat sensyar haka jing ka jongi kata ka deka kubor Christmas baka ni ka jing iet ka jong ublai kan yo jaka haki do nu ki jonga bat ki jong pi ka Christmas ka kubor jong ka jing iet ba ka jong ublai ai ba ka jing iet ba ka jong ublai kan pendap haki do nu baki masim ki jongi kawai pat ka kubor Christmas ka kubor ka Christmas ka kubor jong ka jing pentamai ka Christmas ka kubor jong ka jing pentamai ngai skam penya menjur bat ngala danga ong baka Christmas ka desisha ka kubor la ni ka por jong ka jing pentamai ngaken mau ha ka por badang red badang late school ngai sa yo ki sabti ki tupia ki jacket la ni ki juti thamai ka dei ha ka por Christmas imei sa ong dei ban pulikot bha ha ka por exam la da pi pass bha ngala pen kre lepa ki jing ai skum bha Christmas ki bat thamai ha ka por Christmas bat sultanat mau bantip bagi donru ki kimi ki kpa ki jongi ki ba trai si tombaro si snam ki ba pelang pisa ban pelut hakapor Christmas lani hakapor telang ki da bu kerpang ru khnang ba kin yo ban pentiat ki ai ki ba thamai ya ki khun ki kti ki jongki ka Christmas ka de ka kubor ka ba thamai dang hakini kita yo ki baladap new e mo kadan ka we ka snong satai sa Giantia Hills ka ba kinong snong baro kilami ban airong ban pentemai ka snong baro kawe haka jing pedang subha ka jongki ya ka Christmas ka jing wan long breu ka jong utra jong Jesus Christ ka Christmas ka ayom jong ka jing pentemai namar ba ka Christmas ka day ka kubor jong ka jing pentemai ladangin puli ka gospel Matius ka lanong ka baar ngin syam hang to ba haka por ka jing kayu Jesus Matius uyatu ba kidon laingot ki riustat na rimingi kamut na kiri Arabia na kiri Babylon bat kipang ki jongka ki balawan banwat yau kunlung Jisu Syabat Bethlehem bat ya thu ba kini ki ustad ngis kham ngwaro ngitip ya kajing thu khana lingkot kini ki ustad ki lawan poi tiap habat Bethlehem na kajing hat enti ka bajngai ta kajing yalam uklur da kajing yalam ka jong uklur but onda habaki kila poi habat Bethlehem ka jingmut ka jongki kala pai baik sika yings iem jong uherot da ka jing perkat ba imat ka tanga ka jong uherot kadang syukakun ubadai ukun sim namar utei uklur ba pala uyatu ba dang syukashen ya usim hakan gesla jong ka pertai ba la itu ba kini kirusta tang syupoi hakata ka yings iem ka jong uherot kila keli ya kan ikajing keli ban ong hang no badang kashan ya usim kiju hang no badang kashan ya usim kiju bangi ngenyo ban mane ya hajing sisa dang perkat ka degajing keli ka badai ban keli mo kinong wai tipi ki bawan kintip kila rung bat kila keli hang no badang kashan ya uta usim bangi ngenyo ban mane ya henrei ki prabangai bae kata kajing keli ka jongki kala long penban kumbat tiet do pertat kata ka jengkeli ke jongki kala long penban kumbat tiet do ternam yo herot haka tu kapor haka ba ula kulmar ula kiwen om tamau ka yings iem hi barok kowe bat ka Jerusalem bat kipang jongka ya thu ka tien ka jong ublai herot skola ban pediang ya ka ka ba ula yo skong pi kendiat uni heron udai sisa usimu bakra ki ong to kopor baladan ka jingai ru kino ya thu ki ong baula dei uni herod ubatei ya ka tempel Jerusalem la ong ba uni udai usimu bakra bat ubapla hadu kata-kata kinong batai ki history ki thu ba udai tang mau uta unong sensyar hari Palestine ubala banwanra ka jingsuk habadon katma bat dei tang mau unong sensyar hari Palestine wala banwanra kajing kulmar habadon kajing suk bat la ong ba uni usim herod udon kawei kajing long ka bapher ka bakinget ba kade kajing trot kajing bat kata kalong ba udon ni kajing long tang namar ba udon palat kajing tharai sniu yakiwe udon kani kajing long kajing bon tharai sniu yakawe bat kani ka penlong lani kajing long kajing kala pen sniu dur sisa yo sim herod hadu ba unda kala long uteman nong penyap breu ba syirkai ki ong yu a murderous old man uteman nong penyap breu ba syirkai laitu kinong batai
balada utrais new yanu ki batumula ni ki basalla ban kini ya kat ka jong un shu penyap bet ya ki bakum kita klem jing ma bala itu baong namar ka jing trais new ula penyap ya ka lok ka jong ka Maryam ni namar ka jing trais new ula penyap ya ka kyau kurem ka jong ka Alexandra namar ka jing trais new ula penyap ya ki laingut ki khun ki jong u Antipater u Alexander bat u Aristobulus balai itu uniu Patsha Augustus lele ngap uang kumno Patsha Augustus ke himaru uang hana badang kam shngan ka jing im jong usnyang ha ka yings im jong u Herod banyak ka jing im jong u khun jong u Herod ha ka yings im ka jong ngap hadu kata balai itu ba habala skutu uniu Herod ula skutu le dia ula janyam habala hnyo pos nam karta ula tip lupa banam don manu banjam na kabenta jong u pitip ule kumno ula set bendi lupa sibun kinong kiriu start dan kiriu syampang jong ke Jerusalem bar ula ada ke hukum badai ban penyap lut ya kibaro hakasni ka ba uyam kenang ba ke Jerusalem kan nyam breu bat kan yam lam na kabenta jong u pi perkat uba kumuni usim kabakum kani ka jinglong jong Herod unsuk mesiam trai lada unyo snow ya ta ka kubor na kiriu start badang kashan ya usiam jong kijiu unum suk mesiam dalele namar kata Herod ula lum ya kirang ba lingdo ula lum ya kinong thok ka hima ka jong ula lum ya kinong thok jong ka ying sim ka jong bakin yet bakin bishar bha hatu ka daine em ka por bat kisham bakalong ru kacing shisha namar ya kani lada banyak tu lupa ru dan nuyo tu lupa maika ba on saka yus im jong kijiu u Herod namar kata ula khot jar ya kiriu start badu wong kilet wat kilet min ang ni wat yo tau sim jong kijiu sim kun sim badang khashan but onda haba pilasham sawan ya tu biang ken sini shanga bamangaru ngan yo ken ban lek manis iem lam yo tau kun iem badang khashan kiriu start kila mi na ka ying iem jong Herod kila buat biang yo tau keluar bayalam yaki bat ka basngo tanat kalong ba ulai yang ula ne ha mar persya jong ka sam kulai ka bala kha ka bala pentia yo kunlung Jisu kila rong hang ta hasam kulai kila syam shisha yo kunlung Jisu bat hang ta kila syam yo kun uyau tau kun sim ubak lawat na kecingya lenti ke jongki ke bacengai bat ke ai ka basngu tenat kalong ba hadin kata ublai daladihi ula pen pau haki ha kecing pos ni bakim dai ban lek pai pat show Herod sim henry bakin lek pai shalakari na ka wei pat ka lenti kiriu start na rimingi kila lek pai pat shakari na ka wei pat ka lenti katno kalong ka kubor ka basngo tanat ka taken ka kubor Christmas ka ba ublay ukwa banwanra ka Christmas ka kubor jong ka jing pentamai ka Christmas ka kubor jong ka jing penbait ya kelentiyat ki bakin jaman sim ki jongi ka Christmas ka kubor jong ka jing pentamai ka kubor jong ka jing penbait ya kelentiyat ki bakin jaman sim ki jongi kiriu start ha ka ba menengkong kila bakla lenti ha ka jing yat ka jongki bat kam kot tang hang ta ki perbangai baik kacing bakla ka basusi kalong bakatang kacing bakla ka jongki kala kelalong penban kacing thut ya kiwei ki start kila bakla lenti kacing bakla jongki kam kot tang kacing bakla le kata kacing bakla kala long penban kacing thut ya kiwei usim Herod ula thut kata kacing bakla jongki start kala long penban kacing kiwen kacing kolmar ha Jerusalem bat ki phang jongka bat ka bakam susi ka bakam su shirkai shushu kalong ba kata ka jing bakla jong kiru start kala long penban ka jing yap ai jong ki mensim ki balui ki kunlung ki bahapo arsnam u Herod tang shio snow bala syukur kita kiru start kim shimla lek pa shu ya ula syukur ya ula ai sendan da ko hukum ban penyap ya barok ki kunlung senrang ki bahapo arsnam ki hak ke Jerusalem bat ki phang jong ka baro ngasngu ban ong ba ha ka to ko le se la sao hi han ke Jerusalem da ka snam jong ki mensim ki ba lui ha ka to ko por
harama ya thuk tin ka chong blai ka rakhal ka yam pat dok not na ka banta ki khun ki ba it ki chong bat omdon manu bala ban pentingan dia ka shu ka jing bakla ka ni baro ka dei ka jing bakla lenti jong ki riustan ho ki la bakla ha ka jing ya lenti ka jong ki Henry ka basko tanat pat kalong bahadin bakila syam yo jisu hasam kula hadin bakila syam yo uni kunlong jisu la penbait bat la pen thamai pat ya kalenti ya ka jongki ha ka bakila lek pa syakari na ka wei kalenti ka bathamai kalenti ka bakmen kalenti jong ka jingkerman namar ka de kalenti ka balailam da ublehi ki perbangai baik bun sien ha ka jingat lenti jongi ha ka ni sla perthairu ngilong kum kiriustan ka jingat lenti ka jongi ha ka sla perthairu ngilong kum kiriustan teng iso kumbang ilayat ba henrei teng iso kumbang ilayat bet henrei bun sien ngi ur ngi hab ngi kelon ngi bakla bat bun sien kata ka jing bakla ka jongi kalong penban ka jing thot kalong penban ka jing smusi ya ki weipan udon wei urang ba ubala let ban pentap kam ya ka khun ka jong kani ka khun kalong ka basta la pendap ki jing puli ki babon la let ban le ya ki written test kalapas ada ban pendap ya ki interview kalapas ka kerteng ka jong ka la don hakiles ke basyakman nre ha ka sngi ka bakan salit shim ya ka appointment ka jong ka la syam ban ba ya ka kerteng ka jong ka la weng no na katakales bat la bujilino da kiwepan ukpa jong kani ka kena ula dap da kajing snusi kajing snulingo bale hadin ba ula lawat ya kajing shisha ula syam ba ya ka kerteng jong ka khun ka jong lada ban pendap lada ban bu bujilino da ka wepat ka kerteng jong ka kena ka badon kajing yadai bat uwe unong mi khmat jong kata ka jaka ki parbangai be it hau tran jusu bun sin nging isngo bangla le ya ka badai kum uta unong mi khmat mo le se ha ka jing perkhat ka jong uso kum ba le ya ka dai ban penyarap penyo kam lam ya kata ka kena ka badai ka bahaying hasam ka jong uhi henrei tip ba kata ka jing le ka jong kalong ka babakla bat kata ka jing bakla ka jong kalong ka jing skosi ya ki weipan kata ka jing bakla ka jong kalalong kajing snusi kajing thut ya ki weipan ki baya da kalenti ka hok kalenti kajing shisha ki prabangai bait baro ngi ban kenma ba kajing bakla jongi bunsin kam kut tang ha kajing bakla henre ka kalalong ban ka pop ka basirkai bat ka ban lam ru bait wat sakajing yam ka bam jukut kita probab ka basipo ka lanang ka ba arpo pra ka tin ka jong blai ka ong ka lenti utrai ka long ka jing penjot yakin nongkam ya ka bomhok ka probab ka bakhan riu ka khat ka bar posan ka ong don ka lenti ka ba imat bet ya yangi ki briu henry ka bakut jong kata ka long ka lenti jong ka jingyam ki prabangai be namar kata ka khubor Christmas ha kari ka singi ka khot yangi bangin pen bet no bat bangin pen thamai no ya ki lenti yat ki jongi ki riu start kari mingi kala syampat ya ka lenti ka bathamai hadin bakilai syam ya ukunlong jisu mangiru lada langi la bakla mangiru langi la yat bakla ngen sa syampat ya ka lenti ka bathamai lada ngilai syam ya jisu ubalong mau ka lenti syaukpa bad unpen bait mau ya ki lenti ya ki jongi paro ki rustan la penbait ya lenti ya ki jongu habakilai syam ya kunlong jisu ai ba mangiru hakani ka Christmas kanam kot tengah ka jing rakhi ka jongi itu ai bangiru ngenya syam yo kunlong jisu hakani ka Christmas ba ma unyo ban penthamai ya kilenti ya ki jongi ki prawngai ba in ka ba kham su tanat shu shu e riu start ha ka to ka por kalong ha ba klai syam yo kunlong jisu hasam kula om dai tang kam shukut no tang ha ba klai yo ban khublai kti yo om kam shukut no tang ha ba klai yo ban yo i yo ha ka to ka por ndai ka ba kham su tanat shu shu yo thu ka tien ka jong blai kalong ba kila airu ya ki jing ai ki ba kodor ka jong ki jong ki kila ai ka ksiar ka balong ka jing ai na ka banta ki kenja sim namar ki nyo yo jisu ude yo kun sim ki ai ya ka jing ubi namar ba ki ken bo jisu de kun jaling do
Ulingdo ka jing ubi ka baki syat ai ki kenca lingdo. Jisu trai jisu ru de lingdo niam. Baki aru ya ka jing ai sumba ka balai ka balong kamir. Kini kiru start kila don ka jing yo ilupa. Ba uni kunlung jisu hakawi ka sni un sayap. Un sasyayap halor ka ding pna na ka benta ban siu spa ki nong pop ki jonga ki kumanga ki bakum mapi ki ai kini ki jing ai ki paro ka jing ai sumba ka jongki. Kajing ai ka bakla nyokor ha kajing em ka jongki bat ka taru ka dei ka ba ublei u khmi lenti na kajing em ka jongi iwei pa iwei ko ki par bangai ki ba it bangin ailut ya ka ka bangi khen kordor ha kajing em ka jongi khnang ba ma u onyo ban pen thmai ya kajing em ka jongi ladangi khen ba kaspa kalong ka ba kodor ai ka ta shu ladangi khen ba ka jingnang jing start ka sap ka talan ka ba ublei u ai kalong ka ba kodor ai ya ka ta shu na mar ba baro ki dei ki jing ai ka jong ublei ka ba kham kong san ka ba ublei u kwa nangi kalong ban ai shu ya ka do nut ka jongi baro kani ka de ka do nut ai bangin ai ka kum ka jing ai sngom ha yo khun lung jisu ba u khun jisu onyo ban shong ha po jong ka unyo ban sinshar bat unyo ban pentemai ya kilenti ya ki jongi paro utra jusu ukwa ban shong ha ki do nut ki jongi ka jingkha yu u arajas nam man shwa kalong hasam kulai hashing oi henrei menta ukwa ban kha ha ki do nut ba ki mensim ha ka jing im ka jongi ki prabanget ba it ai ka do nut ka jongi ha u ba ma u unyo ban shong ha ka jing im ka jongi ka ba man laksi akwa ban penkut no da ini sembo jing perkat ibarat lingba kan ka kubor ka bangila yo hani ka por ki prabangai ba ni im ha kan ka perthai ka badai tang ka ying shong basa ka perthai ka ba long tang ka ying shong basa henrai ni dei pat ban pendap ya ka jingya lenti ka jongi haka bat onda ha bangi ngla dapan yai baro ngin ha ban let phai shala ka jong kari ka ba ublei ula penkre na ka banta jonga ba jong pi kajing keli kalong dakanu kalenti ngin let phai shalakari hatu ngin let phai dakani kalenti ka bathmai kalenti ka balailam doblei kum balailam mikri ustad ngin let phai da kaju kalenti ka barim kalenti ka bangingi ya hi baro sikata kalenti ka ba i kum bakabet henre ka bakut jongka kalong benban kalenti sakajing yap ka babam jukut ki parabangai ba iet namar kata kan ka khubor Christmas kubor jong ka jing pa ka jong blai kan nong ka kubor ka jing penthmai ka jing im ka jongi ban penbait ban penthmai no iklentia ka jongi ngilong kibri ho oi ngi bakla ngi or ngi ha ngi kelon itu ai banginam shong ngim sakut hang ta ngin om shong du hang ta tungin ya syam bat ujisu kumba syam kirustan ba onyo ban penthmai ya ka jing ya lenti ka jongi ha ka ni ka sla jong ni ka perthai ublayun kerku na ka banta ka burom ka jong amen Ni ai ngoi au blei bo don bat ngi hakani ka jing sakri lang jong ngi u nga ai ku blei ki nong isim menta baro hakani ka jing seng kitu ki ba penbit penbiang ban penriam ni kani ka jing mane bat ki nong penbiang ya ka sau bat ki wei di ka jing penbit penbiang hakani ka jing seng bat lamba kani ka sngi baro chi sngi ti to blei un kerku ya pi haka mensim bat haka met bat ngai ku blei kerpang ye pastor McDonald Karmaulong ibala ai ngi ka to ka kubor Christmas sepang ka jing i bat ka jing pentmai ka bangi don kam ha ka Christmas kata ka de jing khot yangi bangin kan mau ya ka jing i ka jong Jesus Christ bat bangi rungin i u de ka do not baro bat bangi de ban ai tilut ka jing em ban pentmai ha u ti to bleun nang kar kui pi pastor nang ai ka jing ko jing kia ya pi ka bor ka jing start ka jing sempang bat nang kerku ya me jong pi ya ki para ya baro ki khot jong ka yeng ka jong pi te pila poisuk na mai rang sini bat ngi pha ya pi rangkat ki jing kerku ki jong blei ki jing don rangkat u blei ai ba ka snam Chris kan top ya pi kan ya da lan ti ya pin poisuk biang se yeng jong pi bat sha ki balang ki ba pi de ban pet ti to bleun kerkulang yang i baro ki badan ha ka yeng ka jong u lamba ka ni ka singi ba kerpang ka bangi yo ban pendon burom yo nong penim jong i Jesus Christ u bleun kerku ki program baro ki bala pendep ha ka ni ka por
Tengennya penuai kene kejeng syakri lang yo bleng ini ruai ke ba sau peu sau melai la ka khet bat ka pan snget sia men ba mewan ban wat yang ha ka snong Bethlehem melathia asem bam don jaka ya mehang ta to wan shodonot trai jisu don jaka hadonot jonga barok itu gid khot kejeng ruai ke ba sau peu sau Ya
Try kerkui ki benta jong ka jing sekri kerkui ka ktin jom me ka bangi osnyo. Tu don badi pastor engka di kemi ki para kin lek pai suk kin poi suk si ying sesem se ka balang. Tu nang kerkui yai pastor ha ka jing ko jing kia ka bor ka jing snat ka jom me. Tu kerkulang yang i wei pi wei bangi don ha ka yeng ka jom me. Lamba ka ni ka sngi bangin dap da ka jing kemen da ka jing suk ka ba me ai ha ka donut ka jongi. But bangin don ni kata ka jingkerman hame hapedang ka perthai ka bala idu jingkerman try kerkui yaki aka baro but yangi wei pi wei but ha ka bawai no tu airu ka jingai ai ka jong Jesus Christ ka jing e ublei pa ka jing slok musim bokoj kini lai hu ublei kin sa bat ngi kum ka balang jome hang ni lembat ki rungai ki badon saudong ka perthai mentas ki bom jukut ru amen.